ke jing ya keren ba. Nak kalian ko sukar India kakwa ban wanra ya kata ka UCC. Lam kan batai kedat ka kata ka UCC. Ka UCC ka di kata ka an ya ka ba lada la pentrikam ya kan don betang kuwi ka an ha borok kari India ha ka bedi bat ki kamying kamsen lani te ki family lani ki personal law bat kini kin tungku ya ka an halor ka songkha songman ka jing apply chance ing ka tingkun lani ka adoption ka jing hiar pateng ya ki spa ka phau lani ki chaka puta lani kita ka inheritance kan tungku ru bat ki social custom ya ka ba hadu munta ada pipet habar oi dari India ya kini ki an ki batungku ya ka longjing longsen lani ka tin pareng kita ki personal law la pentrikam kat kum ka riti dustur jong ki cai benriu lani kat kum ki niam ki paper pumba kalong mentah ka songkha songman ki Kristen ki dan la ka jong ka rukom ki Hindu la ka jong ki Muslim la ka jong kabumut bala da wan ka UCC kan wan betang ngoi ka rukom kanom don su ka jinga pher ha padeng ka rukom ya songkha songman la da phiyat kat kum Christian marriage act ki pastor la ni kitum san ngi yang tu ki la bende kita ki nong penetho bat ke jingpen ye thoru nalor bakaya ket kum ki an sarkar ki yat lu kat kum ki an jong ka balang bat kat kum kirti dustur jong ki jam ru per reila da kawan ka UCC ka jingkeli ka long bahato kata ka UCC kandang itu nem ya ka jingpen tho de ki padar la ni ki pastor la ni la da ki yat ket kum ka nem kasila ni da gitu kirang ba ki per lani kin itu no betang ya katu ka jingpen tho jong ki magistrate kitu ki civil court marriage ki ba ni yoi ti lada kadai kum hapo jong ka tingkun ni ka hapo kun ni trap jong ni don ya tu ka custom jong ka rap yin ka ba ki don ki long yin long sem ki bom don kun kan thei mo ki chu sim no ya ki kun kan thei jong ki ba yin but ki sapan long ya ku ya katu kun kan thei kum kun kadu ka rap yin ti lada ka wan ka ni ka UCC ngatrai kum kini ginom don chu ka hiar pateng la ne ke inheritance ngimnum tip su la en hiar pateng ka khadu la ni en hiar pateng de ki utau karta mu karta ka Hindu united family udi kun kong ubayo ya ka lion share jong kitu ki jaka puta bot ki spa ki phau jong ki bayi ti ka konsep hi jong ka UCC ka long banwan ra bet ka wei ka an ya baro kini ki family law dan kita ki personal law ki bangi ong ya kapakan nom don su ka jinga phera padeng khasi baru lanu asmis ane padeng u Sikh u Hindu Kristen kan don su ka one by ka uniform set of law but ha ka jinga i ka jong hi ka long ba la da kum kata kawan nukong du kan kata ka long ba kan kata ia ka ri India hi brokoi nobly ka ri India hi brokoi ka long ka ri ka ba yar ka ba don shibun kirti shibun kiniam shibun kikitin bat kum ta terter ti ya kari India ngi ka konsep jong kari India hi kumbangi ong bakade kata ka ri kabaya teli hapdeng ki jinga pher la ne kata ka unity in diversity tin dai la da ka one no ka UCC ka namlong su ha kata ka kom kanam don su kata ka diversity la ne kata ka jinga pher hala ka jong ti la da ngi phai pat sha ka jam ru go jongi phingim de ban klet ka long ba ni sno syakari India da ka ba ya soy ya kayo but hakani kapor bang ya soy ya kayo kari India kalakular bahkan penek pensa ya kirti ki dustur ki jongi tila da ka UCC kan wan kemud kala ade lupa ka jipen Kenya ka ayo ya kata ka benta jong ka ayo nalor kata susu la da penpej ya ka sik schedule kide ki diskonsil ki bansnaan ya kini la kadai ka songkha songman ne ka klat sang sim ne ya ka jing hiar pateng la ne ka jing tengkun bat ki ti la da ka wando ka UCC ka bot ba ya ka ne ka bot ka diskonsil bansnaan halor kini la kedia anok la ne la sim no ti kan kata ya ka sik schedule la ne ngila abon kan dilute la ne kan pendu bor no ya ki diskonsil ki poper wei la du bor ka diskonsil ka don jingma ya ki hima ya ki rat ya ki snong ya ki kur bat kum ta ti kata ka wei ka ba
ngi yo I kalong bala da kawan ni UCC ki riti ki dustur ki jongi kin madan no ki ni ki jinglong kerpang kat kum ki niam ki boper kan nam don show but kan kata si kadi ya ka bor jong ka diskonsil ya ka sik chedul but om tang kata kan kata ru ya ka bor jong ka sarkar celano blei kum ba kalong menta kini ki kambing kam sen mo dan kita ki family law la ni personal law kum ba ngajar adu mene ki deiru ki bor ya ka ba ka state la ni ka legislative assembly ki la bersnaan kum ba kalong menta la da pin page ka state assembly jongi ka snaan halor ka songkha songman ki don kum ki bon ki an ka skala ada snaan ro halor ka hiar patengi ki personal property ti lada kawan ke UCC kini ki anjo ke sarkar jelaru kindu no ti kan kata ya ka bor jong ka sarkar jelala ni kita ka federal structure jong ka concern no kari India ti ha ka jingyo I ka jongi kum khaseng kalong ba ka UCC kanom muanra kanu kono ka bha ka miat dan ka jing bha ha ka jela ka jongi ba kari India hi bro koi kan sepenmi ya shibun ki kan rum kan ram kan sepenmi ya ka jing ya ki ka ba jur let's say ka ba khampalat wat ya ka CAB ketua jingaki ketu kala kanili kan tungku ya ki longing longsem kan don ka jingma ka bakrau ti nakaliang jong ka sen ni persajur ya kan ka konsep jong ka UCC hoj adu menta like no ki private mobil kampat don kino ki official bill na ka central government haring yo ibot ba central government kung ba kalong menta kalong ba ka sanya ya kan ka kam ha ka National Law Commission ya ka ba ka National Law Commission ho aja kat pra kala dap ai ya ka recommendation dong ka but ka recommendation jong ka 21st law National Law Commission kalong ba om don kam UCC ka National Law Commission ho aja kat pra om nim don kam ya ka UCC is not desirable but la dap hikwa ban pen bahaya ki riti ki dustur jong ki cek riu la ni jong kanu kono kanyam IT ha kita bagian pendek ya ka riti ke dustur jongki kat kum ka concern no kari India tina kaliang ka jongi hi ni snu ya haba ya ka ka ba National Law Commission ha ja khat pra ka propose but snu ni snu pon ong ba ka sarkar jela kala dei ban penkut no ya ka kala dei ban pha da ka kanja resolution ka baklan ban dawa pan senge ya kan ni ai khobli ya HDC ya ka ba kala the pass the resolution but ni kan turu ya ki we ki DC po ajala ku bajen hill wa gor hill bakin bu ya ki ju ki resolution ki ba ya stream khanang ba la dangile mta kan penlong ya sarkar India ban kham suki ya ni kam Ndangi pe ro kendan nomor ka constitution hi ka artikel 10 kalau ba ka perka sarkar ka state kan persangkar barla panon ra ya kaya UCC ha keribur ka wai tu mi kan ne kam dai ra ka jeng produk lupa na doki for father ka pod ba yakon banyo lajut berban sinai ka constitution ka jingbu ya ka uniform civil code ha ka artikel sau kadi ka jing le jong kita ki nongsna concern na du mensuak ka balapan arta tin lupa ya nama boleh ki klaim semlabu ka 3 ke bu 4 ka 4 la ni kadi kata ka directive principle of state policy beli ki bu ka 4 na beli kam dei ka fundamental right ane kam dei ka hok bang yong haban yo ya ka UCC kamut ka syong ba ya ka jela la kandan na ne kamdan la da pine keren ya ka 4 le ti ka dan te wat ka kandan ka boong ba ka state kat bala kanam ya bam dok masih komod kali India tingin ya pedin sa kita directive principle of state policy komod pipet ka directive principle of jong ka state policy la neki part 4 jong ka concern ng kari India komod pipet ka kamlong enforceable la ne kam de ke bahap pentri kambe komod ka de tang ka benta ya ka bahap nang yathir ya tai ya plu jumut ba shwa ban shim ya ti kamsem la dei ka jing ka fundamental right na do basdang ka dei bet ka tang ka directive principle of state policy ya ka badang hab ban yathir ya ka bang hab ban yatai ya ka bahab perkhat bun sin aswa ban rai ban pentri kam ya ka ti kamsem la jin la da ka dei ka badon kam ngat rai ki ta ki nongsna concern na do basdang
mo ki labu le se ya ka patri ten re kim sum labu patri ibu khana ka pat fo no ble ka di ka kam ya ka ba kan setengku ya bun ki di nat kadau kolong ba menta kan nang yat pa kisni ba kia kumba ong hi ka 21st law national law commission ya ka ba ong i.com tinggal try ka sarkar India kan burom Hari lambat no bukan ni kajeng persang ke sarkar bentak buran kabor sensaran di kadai la saban yo mentoy naka election MP kaman wana marang yo i arajar khat khandai untuk kawan raya ke CB mentaru kami sakane ke isu UCC la ka UCC kan pen communalize nem ya ya ka jing thabot kadi ke ya bangi dang happen thokit benya phi ka CAB kalong communal bill gitu kalong pro Hindu bai teka tu ka communalize ya ka election ka UCC pat kalong ka UCC pat kumba kalong kalaru pendu wat ikirti dustu dong kan pendu ti la kan ni ka UCC kan long communalize la ne ka di ka progressive legislation ya katang ya habandang pek ti henry kumba kalong mentang ya la WI ka leng jong India ba ka ki muslim ki persya ki Kristen ki bubun khamtam ki ne ki Christian state mo kum ka Nagaland ba Mizoram ke la persya ka mekhlia haki sitayo men sau san sengi mencuba ukarat sangbang UI ba ula persya ha mentala udang persya ne umpat persya ngimpat tip ya ta ti henry ki bobun hi kini ki tribal institution lane kini ki tribal ru ki bobun hi UI ba ki kham persya ya ka UCC ti ban ong ba ka UCC kan yarap ban communalize ya ka jinga thabot ya ka ba Hindu un thabet tangawe parti muslim un thabet tangawe parti kum ta ter ka dik ya ka bang ya dang happen thokit bene kadang bangin komen ti henry kanang ya kisngi ngin satip ya ta mana phi ong ruba dasar ada wan rak kan kadai kajeng ya iknyan nya kabor jang ke HDC ya jang ke dis council bekasik sedut ring la bani buka kumbalo mentang i bekasik sedut hi kibor jang kasik sedut kala nasa knyan kum mentang te bekasik PC CRPC ru kala apply in letter and spirit hatu yang labat no bukan hi kadai ka ai bamu persang ban penjano la saya kasik sedut naka phi nganam ong ban penjaya kasik sedul la da pin pe ki kasik sedul kum po Assam hapo Tripura kanang mi gisngi ka bor kanang he mo da henry hapo mekhliapat ka bor jong ki diskonsil kanang mi gisngi kinang duna ti ban ong ba kinom ban kin penja ya ka siksidul ngam ong ti henry kila ban pendu bor pat ya ki diskonsil ha mekhlia kata kala ban long nobli ka siksidul kam don tang mekhlia ka don lang ha ki jala da pin pek kum ha Assam kum hapo Tripura wat hapo Mizoram ro kanang mi gisngi ki bor jong ka diskonsil kinang kiu kendiat hagani ka amendment ka ban wan jong ka 125 ru ki bor jong ki diskonsil ha Assam hapo Tripura bat hapo Mizoram kinang kiu ha mekhlia ki ne kumju bat lengba ka baong phi ka CPC bat ka CRPC ka de ka wei na ki dak kishin ki ba lapau bat ladangi kedawle ki dan sibun ki ba lesi kanang mi kisngi bat ki ya kadon hi ka atem ya ka ba nang penduna ka bor na boleh kan kami kum kata na boleh ka jinga tungku apa deng ki diskonsil hapo makhlia bat ka state government ka jur nan ai nuksa kum ka share lani ka revenue mo ka revenue kum no doyong kadon ka jing hab ban Assam apa deng ka state government bat ka diskonsil kadon ka share ha ki wei mineral kadon ka share ha ka ha ki kali la ni ka vehicle tax mo kadon ka share ti kadon ru ka jing ya penbek ban aibor ya ki diskonsil baki diskonsil kin sim ya ka proportional tax ti kum kini ki mi bet kini ki jing ya tengku hapden ka diskonsil bat ka state government tika state government ka kham khlan tika yele hi ban kham penrit ya ka bor ka diskonsil ten rai ngingit skem ba da ka ba penbet ya ka sik schedule en la ban penbet ti henry bangin ong ba
ba ka state government ka persyang ban penduk bor ya ka diskonsil da ka ba wan ra ya ka UCC ngatrai kan bakla namar kumba kalong mata om dei ba ka state government ka kwa UCC kadi ka parliament ka ba kwa ya ka UCC kat ba ya ka CRPC ber CPC pan dei ka state government ka ba wan ra notification tika don ga jinga per kandiat ang tahun rei kumbang yoi ya ka jinglong ka jingman ka ba ji apo me khlia nginom la ban len ba hoj ka nang mi gisngi ki diskonsil hapo jong ka hapo me khlia kinang duna ka bor ka ba ki diskonsil ha ki wei ki chalang nginom la ban len kinang kiu ka nang mi gisngi Kata luka jengkau